ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka sanjuk kinong sansar snong jong ka thain nong trai sep ngi ka bakin thop ya ki khat pratali ki snong ki bahap apo ka ram rai jerngam constituency haga sngi palai jong ka arpu pratari gubnai risau arajar arpu wei kala lum ya ki nong song snong ne ka benta ban yami pajba ban maramot ya ka surok ka bapnya so nado ka snong mau kelon shado ka snong langdong dai ka bala penser tok hado kata-kata ya ka lait kawan jong ki pajba namar ka jingjot rathai jong ka ne ka surok kabala penlong ya ka sunjok ki nong sansar snong ka thain nong trai sep ngi ban lum ni ki pajba kadai hadin makila mad ya ka jing so sat ha ka yai ka yang ha ka kit ka ba bat kham tam ha ka pang ka shitom namar ba ka ne ka surok kala sneu shaba palat put kad hado ba ki trok ki kali 4 wheel pickup bat ki thuk thuk ar saka ki baju yai man la ka por ki le yakendo mau siang hado kata-kata Hagabaya day bat kani ka sunjuk kala kentu ya ka sarkar jilla bakan pai khmat lem shakani ka than bat ban penyo no da ka surok ka babha la kumno haswa ban kut ka samoi traikam kadau ka penlong yangi ki khat phat li ki sinong alangba ka ajing organize jong ka sanjuk kirang ba sinong nong trai sep ni ngila penlong ya kani ka jing trai social work public social work mentakas ni kadon kadau ba ka ba ngi ki khat phat li ki sinong ha kani ka thai ni ma te jing e nangkong e ka ba nga sno ban ya tho kalong ba kani galanti jingsicha kamdai jingai nalang nongdai hadu bani kendo ya ka PMJ sawai ka dantang 100 kilometer ta namar ba ndon nong khmi nong pek nong yarap yangi ka penlong yangi ba ki bapang ki basitom 100 kilometer ngi ha ban kit ban poi CSC riangdo da ki arlai kanta badon teng ki khat hakaba kinong pang ki bang ngikit ni ba nalang dong dai shadu mau kelon ki khat no siteng lentiru nangta kaladon jingjia sisen ba ki ba armet kilong kami habang ngikit ni ba nang nei kidon ki ba kha hang nei hawa ran kan ro tade na kada dau da ka jing sokya ki khat lagi sinong ngila ya wer ya khat ya ki paj ba baro jong khat lagi sinong ni don da ki hajar ngot hang nei manta ban trai social work ya kani ka surok tang ba ngin like na kata ka jinstom ka ban saap yang ni te dena kada kadau ngila ni ai khublai kirang ba sinong baro ki balaya teli aban yasno pilang nagabanta ban ba kani ka jing trai social work jongi kalong ka bajok menta kasi habangi like mi isa hakini kisngi nagalyang jong udisi badon burom jongi uba tilengwa ulakhot ya ngi kirang ba sinong hakajinge kran kabalolong ha ubnai September nakalyang jong u haba uyo I dalade porbawan sini bagani ke surok ka longkum ni nakalyang jong u lukular ba on tholat nakanu ka skim ban penpoi ya ka surok PWD syadu lang dong dai te nangta ulapha yangi ban yele sitom ban convince kirang ba sinong yaki try khndo ngamut ban yasoy haka agreement nagalyang jonging ila sim khia ya kata kidon setang artli ki try khdo ki bampat ya soy pendap hadu menta ta habang ilai mi biang chodisi mana kani ka arpu arterik ta nagalyang jong u ula phone ya escape engineer ban khot ya ki art ngot ki try khdo bat ini kirang ba sinong ban ya mir jingmut ya kata ka jing bombay te ni don jingkerman balada nagalyang jong disi badon burom jongi usim khia kumbala kular hakini kisna manwan ngin ngi kerman ba ka ni ka surok ngin kasurok PWD kan point adu lang nong dai haga jing sisa ladangi thu ekata kalong ba I thamula namar ba hadu menta kiladon ki riurang ba jong ka thain ki jongi ki balai no donation
Angi penpau ke jing sngongo yakini kirong ba ke beladon balai rap lai hajar ar hajar nangka UMDC bedon burom jongi ulai rap yani shipho hajar habangi legmi andai ka basngosi kalong ba kidon kinomi khmat ke badai hok bani rap na ka banta jong pajba habangi poi ban karpat cheki ke mera bai ai te den na ka daw ngilai alum meeting bat ngilai said bormet de ki pajba nong chong baro bania penmi fon bani rap bat da kabor amdai tangka pisa bat lai penmi ro daka pisaro kat pala nakaliang jongki kani ke surok nalang dong dai syaduk mauklon kamdai ke PWD kadai ke surok sispa sngi ka ba la penlong banyo surok kunir andai aduk menta 4 don surok da ka baburom kalong ba hakat hanong trai hibar ko wai la umdon ka sispa sngi nimyo surok wat sipuru te Yismo sorong ya ka sarkar kami ka ba pentrai kani ka sispa sngi ka ba penyo surok haman laki wat la ka surok hndo makanaro ngila ayo ya ki surok ki ba citada artada si kilometer a kilometer nang tamdai tang kata ya ki jakabam la ya la penyo de ki footpath kum ter kani ka sispa sngi la ke MGNRGS kala yarap sibun bahai ki nong kendong ki jongi ka jing kwa ka jongi ka jing kerpat jongi naki khat liki sinong haka thai nong trai berkoi ni kerpat ia ka sarkar MDA bahkan le ai nok ham kloi ia kani ka surok ka jongi namar ba lada kumba nio iba ya kiwei ki jaka la penyo surok te ka thai nong trai jongi ro haswa ban kut kani ka atam samsar ka jongki ban le nangta amdai tang kata ya ka sarkar ni kerparu ya ki he sarkar ba amdai tang ban sania ha ki weipat ban wan jungo andrai daladihi ni kwa ban i ka jing sisa ban wan jungo ya kani ku surok la kalong sisa kani ka jing trai pajba jongi kalong kumno hato ka dai sisa ne kalai kumno andrai ha ka jing i jongi kalong ba kani ku surok kadai ka badon kam hadu kata amdai tang ka pang ka stom kadon kamru yangi namar kibabun ki office sarkar ngi don seryangdo te nang tak hamtam hagaba hakini kisngi ka jingchon adhar ka yaj bha telaringi ki khna kilongkumi kilongpa na ka thanjongi ladalek pandap kita ki kam kumba dawa ka sarkar hab lut de ki hajar tangka tang ka bai kali telada ka sarkar kamle ka penlong yangi bangin la ki ben corporate hakita ki jing dawa jong ka sarkar ki ba pha yangi ki nong chong